ka khun siu jong o pa in ban kwai hakmat jong oble ki pa la shong la sa hasnong Bangladesh ka la ban pendep ya ka jing puli master science information system na ka center Minkhan University unjep America kane ka khun siu jong o pa in la ki in ban la shong la sa menta hasil het Bangladesh kati latit kum ka IT mon salamar ka ba life's name katta ka ba de ka khun jong ka Florent salamar ba Daniel dekhar ka kong Florent ka de ka khun ganthe ka ba lai na ki rangot ki khun jong o pa in weekly in ki ba la shong la sa ha Bangladesh o ba pa in weekly la kha han nong stone West Khasi Hills District ka khatsan tarik ubnai nailat sejak khandas pa khandai ude usim khanna ka hima nongstone ude khasi banem kong ula pendep kerdan engineer na College of Engineering Technology Baroda ha Gujarat ha ka khatlai tarik kala lengkot sejak khandai pa sogogra u biklis open bana na ka nongstone kum ka khasi kum unong charge in uba don ka jing yoi jingai na ka benta jong ka babha jong ka jaj unriu nyogret ulla yak khun ban ne bensa ha kari nyogret kum ka jalla lai lut ka balong in ha kapor ki phariang kam kimi no na kari khasi jantia ulapen sha jur ban ya pen ya so ga ndeu nyotre bat kari India kesamla aibimon kala pendep na ka metrik na ka has sonam gons bat bateng ya ki pule haskul ba semit hasil het kala tre bunjat kine ki kam bahadu ka tre kum ki program manager na ka World Vision hasil het namar katrang ban pendep ya ka jing pule kala apply ya ka bisa kalami na Bangladesh ha kala February nailar ha ka 2008 ban le pule United America banyo ya ka result na ka prakarik menta ubnai jammang ba kala pendep ya ka master degree ha science but technology ha ba yo ban ya kren ban uba ba Andrew Solomon ude u kni jongka samla jongka IT mon ubadon menta ha Bangladesh u lapentip baladon kajaka ban pule kum kane kalain ha andre ka timon ka kwa ban lek cha Amerika namar ka kwa ban yo ya ka jing hikai ka bakham su ulapen kan mau ba upa jong ba in biklis ka clip system ru ulapen de pule sa cha London Amerika mentapat la but din jai mentapat la bun din jai na ki khon kiksiu ka aitimon ulla yathu hadu menta na ka kasi kisa sha Bangladesh kalaban de ka aitimon kala pendip ya ka jing pure master degree na Amerika bat ukermen ba kiwe ki samla kasi na Bangladesh kin poisha ka kardan shajrong baro